There is a pattern of preachers wanting high-end airplanes, and when they get them, they're not always particularly humble about it. When you give somebody so much power, they become God to people. How much money did you pay for Tyler Perry's Gulfstream jet, for example? Well, for example, that's really none of your business, but... Isn't it the business of your donors? Ka prosperity gospel. Ka prosperity gospel, kalong ka gospel ka ba kular ya ka jing yospa, bat jing yo jing ko jingkhia, lang ba ka jingpla jingait hau Jesus Christ. But if you'll stay in faith, there will come a point where God will say, enough is enough. It's payback time. The Bible says, I know you love the Lord. So you qualify for prosperity. Lada ka jingai jongi ka klan, ngin yolut kat ka bangkwa. Ke baro ki shong ha ka jingai jongi. Lada ngi klan ka jingai, ki jingpang jingshitom hangi kin dulut. Hanrei, lada ngim klan pat ka jingai, lada ngi artaten, ngindam koit lono. Bat ka jing kerdu kan wan ha ka jing im jongi. Kine kilong ki jinghikai jong ka ne ka prosperity gospel. Lane ka word of faith movement. Lane kata ka bagi khot ka name it and claim it gospel. Nangno ka sedang ka ne ka movement. Laingut ki beriu ki bakongsan ki bangi day ban tip. Kita great grandfather jong ka ne ka movement. Phineas Quimby. Grandfather jong ka ne ka movement. Essex W. Kenyon. But father jong ka ne ka movement. Kenneth Hagin. Kine ki beriu ki kam yelade ki Kristan. Hanrei ki jinghikai jong ki pat ki bun ki long shabar jong ka Bible. But hagne ki video yin bet kapto kan ne chapang kita ki jinghikai jong ki. Ka prosperity gospel kala sapriang stet baha hakaleng ke perthai. Kasdang nagari Amerika langba kine ki beriu but ka sapriang shakaleng ki deuba. Kamtam ha deuba Afrika but ha deuba Asia. Hari India bat chane sethain jongi ru kalawan bat kaladon bun ki bangop ha ki jinghikai shongtynrai jong kane ka prosperity gospel. Teki kita ki jinghikai shongtynrai jong kane ka prosperity gospel. Langkon lightly ki jinghikai shongtynrai jong kane ka gospel nginpet ha kane ka video. Ka banangkong ka doctrine of the power of positive confession. Lane ka jinghikai shongtynrai jong ka bor jong ka jingpla babha ka hikai kumne banyo spa banyo jingko jingkhia ni hab ban long positive ha ka jimuj berkhat ni hab ban kren tang kata ka babha om ka basniu namar ladangi krennya ka basniu ka jingsniu kan wan hangi hanrei ladangi kren tang ka babha sudah ki jingbaha baro kinwan hangi ladapipang Pimde ban pediang bat pimde ban pla ba pipang pishiton. Hanrei rengkat ke jingait ke baskem pide ban pla ba piklempang kenang ba kata ke jingpang kan duno napi. Kadon ke bor hak telit jongi. De mengi ba penlong ya ke jingshisha jong ke jingin jongi lamba ke jingpla jongi. Kumta pim ju de ban perkat ke jing perkat ki balong negatif. Perkat positif. Kenang ba ki jing baha baro kinwan hak jing im jong pi kane kade ki jing hikai jong kine ki prosperity preachers tungin pe ya ki sakhi ba ki hikai shisha ya kane. Let me say all of you say there's power in me to speak life and death. You call what you have, you say what you want, And I'm here to tell you I know that as these programs are airing, I'm speaking something into existence. Kumto ilayo ya kisakhi jong ka jinghikai jong ka prosperity gospel chapang kane ka doctrine balakot the power of positive confession lane ka bor jong ka jingpla babha ka jingkali kalong lada ki aka baro ki bajia ha ka jingim jongi ki long kat kum ka jingpla jongi balada ka thulai jongi ka don bor ban pen urlong kat ka bangi kuran shai ka bor uplay hato ka mon jongi ka halor banyak mon ublay hato ublay ulong ubam don bor halor ke baro
Pemantang impit ya kini ke jinghikai shongtynrai ke baal ke bakot ke doctrine of the little god. Lane ke jinghikai shongtynrai jong ke jinglong blai ubriu. Kene ke jinghikai ke pensan ya ubriu cha ke jinglong blai. Bat ka penhiar kerdan ya ublai cha ke kerdan briu. Kihikai ba ubriu ulong ujing tau bekerpang hadu kata-kata. Bat namar bala tau ya ubriu ha kadur chong ublai. Ubriu ulong tik kum ublai hi. Ubriu ula ban long blai. Lada ula ban budrenti ya ke jinghikai jong u Jesu Christ. Kihikai u Jesu Christ umdai ublai nadu bamjukut. Handre uyo ya ke jinglong blai namar ba ula ban penhun ya ublai ukpa ubaha beneng da kerkom im jong u kumta niru ladang ila ban but ya nuksa jong u Jesu niru ila ban poi shaka kerdan blai kumbalong u Jesu. You are God's, little g. You are God's because you came from God. And your DNA and Jesus' DNA are exact. You're exactly like it. Usoitan upenon kam ya kene kejuk ke jing penbet lene ke jing pensoi nadu kabasdang hakper Eden uong yau Adam berkeim bekila ban long kum ublai udang yai pendon kam ya kene kejuk kebut hakine gisni kiba mentaru pemantang impet ya kene ke doktrin lene ke jing hikai shongtynrai ke balai ke balong ke bekhadu bat kene ke doktrin ke long kata ke doctrine of health and wealth ka jinghikai shongtynrai jong ka spa bat ka jingkot jingkhia ki bahikai ya kene ke prosperity gospel ki hikai balada pinget ha u Jesu unam ai yepi tang ka jingim bamjukut handrei un airu yepi ka spa ka pho bat ka jingkot jingkhia chilanter lada pi klan ka jinget ublei un kerku yepi pinbha ka kamai ka gaji bat pin kot pin khia na ki jingpang jing stom jong pi baro ki Kristan kim day ban kerdu bat kim day ru ban bang ban shitong kumno pin yop diang ya kene ke jinggerku jong play ban yop diang ya ke jinggerku jong play pihap ban ai donation lene ban ai jingkan show chakabalang badru pide ban climb ka jingge lada pikerdu bat pim yo jingpangkot na ke jingpang jong pi kata ka long namar ba pitlot ke jingge kene ke jinghikai jong kene ki prosperity preachers kaya rap ya ki ban chim kabu ya ki briu ki ba shamlanot kene kita ki ba long vulnerable kum kito ki ba pangkro ki ba pang cancer ki ba yaplok ki ba anna bat ki we de ki ba shamlanot haba ki banduai ya kene ki ba shamlanot hanre kim yo chimpan koin ki keno pan ban ya ki ong namar ba ki tlot ka jingai kene ki prosperity preachers ki kamai kerhai ka spa daga ba kular ya kita ke bershamlanot ba daga ba ajingan show chaka ministry jongki kin yo jumpong koit ba jingkerku now. You know, I can stake my life on Pastor Benny Hinn's words, and God spoke to me last night at the Colosseum Center where the crusade was going on, and He said donate him another $2,000, and which I'm going to do it. I'm going to do that. I want you to go to the phone or online and sow a seed. Now remember, somebody's son is going to be set free from alcohol because of your $1,000 seed. And I'm going to ask you to sow an exceptional and uncommon seed of $1,000. To click on that donation button to sow $1,144. So God is giving you the harvest, and the harvest of the seed you've sown. You can't expect a harvest if you don't sow seed, spiritual, physical. Kajing shisha kalong, hang ne hasla perthai. Om shom la kular yengi ka spaka pho, bat ka jingpan kia hakamet bor. Handrei yengi ki Kristan, la kular ki jing jingjar. Ki senran u Jesu Christ, bun na ki shashi-tom, bat ki sha penyap, nak banta ka jinget jongki. Hato, namar bakim klan ka jinget. Hoit ublei ula ban le kampla, bat udang yaile cibun ki kampla hakine ki sngi. Lakadei ban belat ya ki kunjong u na ki jingma jingman sao, lane na ki jingpang jingsitom. Handrei kamdei ka ba uhab ban le kat kum ka mon jongi ki bru. Ublei ule ki kampla kat kum ka mon jong uhi. Lada pimyo jimpungkoin kata kamut na marwa pitilot ka jinget. Haba u Apostle Paul udon hapadeng ka jingjar ublei u ongyo ka jing ai jonga ka dabyang yame.
ar korin khat ar khandai ke ai kene ke jingai ai ublei ke jingai ai ublei ke long ke jingim ka ba bom chukut ha boneng langba u khunjong u Jesus Christ ba uno u benget ha un yo ptiang ya ke jingpenim ai ublei langba u Jesus Christ ngin yo ya ke beneng onda ila leino nagane ke slaperthai hato katakam re ke babahatam yangi kemen sem ke long ke bekordor shibun ban yagane ke met bala thau de ke khandeu bat ke ban sa poiru shaka khandeu chisen kasngi kumta tungin long kumbalong u apostol Paul ki bahun ki bakmen bat ki ba ayu ya ublai ha ke baro la ha ke kerdu ne ke pahu kerhai la ha badon khandet ne shibon la ha ke pang ke shitom ne ke kotikia midai ban long ki bahun ki bakmen bat ki ba ayu ya ublai namar ke jing ai jong u kala dabyang yangi baro namar kata tungin long ki bahusia na ki jinghikai jong ka prosperity gospel namar ka ne ka long ka gospel ka balamler bat ki ya lapru ya u Jesu u balamler shushu ha ka video ka ban sawan ngin pet chuphang ki so lamler ha ka jinglong man sem jong ka prosperity gospel but ki jing penkhia ki balamler ne kita ki fake healings ki bakine ki prosperity preachers ki pendon kam ban ka mais pa ya lade